kaba don hangne, ban peit ban khmih ïa kane ka dong ka thai ka jong ngi. Ngi pur ïa kane ka jingkyrpad ha phi kum ki paidbah ba phin ai ïa kata ka jingkyrshan, ba phin ai ïa kata ka burom ka jong phi ban ïa ngi paidbah ha ka 19 tarik bnai ba saw 2023, ïa kaba phin shon ïa ka shap ka jong u Prah ba ngin tam vote, ba ngin ïoh ban kylli ba ka shnong Mawlynnong ka long kawei ka shnong kaba mih na ka bynta ha kaba ngi ai ïa kane ka jingkyrshan ïa kane ka Voice of the People Party ha kane ka election. Te kumta kum ki paidbah, ngi kum ka Voice of the People Party ngi khot ngi wer ïa phi ki paidbah nongshong shnong, lada phi dei ki nongkyrshan jong kino kino ki political party ha ki por kiba la dep. Hynrei ha kane ka por da ka mynsiem kaba sngewkhia, da ka mynsiem kaba sngewrit, bad da ka mynsiem kaba sngewrit, nga khot nga wer ïa phi ba ha kane ka kynti phin ai lad, phin kyrshan ïa ka Voice of the People Party. Namar ha kane ka party la seng nongrim ïa ka ha kata ka nongrim dei ban wanrah ïa kata ka synshar ka khadar kaba khuid. Lada phi kum u paidbah phi ai lad ïa ngi, kan long ka jingkyrkhu, kan long ka bor ïa ngi kum ka Voice of the People Party ban ïaid shakhmat lane ban pynïar ïa kata ka por kaba ngi donkam ban ïoh bad ïa uta u Lakan synshar ha kane ka jylla ka jong ngi. Te ha kane ka por nga kyntu ïa ki nongshong shnong baroh kiba don ha kane ka shnong kiba lah ban ïadon ha kane ka jaka bad kiba ym lah ruh kiba ïa ban ïadon, kiba lah ban sngew lyngba kane ka kor pynsawa. Nga ngeit skhem haba nga phai sha kane ka jinglong jingman jong kane ka election MP, ka la long kaba pher na kiwei pat ki election namar baroh ki paidbah ki la ïoh ïa ka jingshai lane ki la ïoh ïa ka jingtip, ïa ka jingkordor jong kane ka MP election. Bad nga ngeit phin ïa mih ryntih ha kane ka 19 tarik ïa kaba ngin ym pynsapei ïa kane ka hok bad ka bor kaba ngi don kum ki paidbah. Te ha kane ka por ngan pynkut ïa kane ka jingkren kaba lyngkot ka jong nga. Sa shisien nga khot nga wer ïa ki paidbah jong ka shnong Mawlynnong, to ai ïa kane ka jingkyrshan kaba radbah ïa kane ka Voice of the People Party. Bad ngi tip ba ki bun ki nongshong shnong hangne ba ki la dep rai ruh ba lada ngi wan, lada ngi wan ruh kin ai ïa kane ka jingkyrshan. Hynrei don ba ngi don program ha ki jaka kiba jan, ngi leh pynpeit, ngi leh kren bad ïa rangbah shnong jong phi bad la ai ïa ngi ka permission ban wan ban pynlong ïa kane ka jingïalang. O, kan long ka jingkyrkhu lyngba ka jingwan jong i Bah Ardent hangne, i ban shim ïa ka bynta ka ban ai ïa kane ka jingpynshai kaba bniah ha ka jingïadei bad ka party ka jong ngi. Te tang ine i kyntien ba khyndiat, khublei shibun, khublei shihajar nguh. Ha u Prah. Na ka bynta jong ki MP, ba ki la sñiaw hapdeng jong ngi bad hapdeng jong ki nongshong baroh kiba sñiaw lyngba kane ka shnong, kiba don sha ïing bad kiba don hangne ruh, ba ki la sñiaw la dem bad kan kum ka jingpynshai jong ki na ka liang ka party. Khnang ba ki nongshong shnong jong ngi kin long kiba shai, ka dang la ki por, ka dang la ki sngi. Hynrei por ka president, ki por president, ïa i president rangbah jong ka party, i Sir Ardent Miller Basaiawmoit, ba in kren hapdeng ngi bad pynshai ïa ka nongrim jong ka party bad ka jingkyrkhu jong ki na ka bynta pynshai sha ki nongshong shnong kiba don ha kane ka shnong jong ngi. Shim sha ka jingpynshai jong ngi. I Rangbah Shnong, iba pynïaid ïa kane ka jingïalang, ïa ki dkhot jong ka Executive Committee baroh kawei kiba ai lad ïa ngi kum ka party ba ngin wan ban pynlong ïa kane ka jingïalang paidbah ha kane ka shnong Mawlynnong. Nangta i Bah Daniel Rymbai, iba long u nongïalam u jong ngi ba ka party jong u ban peit ban khmih ïa ka East Jaintia Hills, iba long u president jong ka Khliehriat Circle. Nangta i Kong Devi Tongper, ka nongïalam ka jong ngi ka longkmie, nangta i Narpuh Elaka, u president jong ka Narpuh Circle. Nangta ngi don ruh i Bah San Kupar, iba long u dkhot jong ka State Executive Committee, Bah Kitbor Syiem, iba long president jong ki samla, nongïalam jong ki samla, nangta na Nongkrem Constituency, Bah Phadok, Khamujai, samla Nathaniel, Bah Tunduh, Bah David Umwi, ki wan ban ïasyrang na kane sha kane ka jingïalang. Khamtam ïa ki paidbah baroh kiba la don ha kane ka por kaba mynta, kiba wan bad kiba kwah ban ïasnoh ïa ka jingpynshai ka jong ngi kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Lyngba ka ktien ba kiba bun na pdeng jong phi, phi la ïohi ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi, ïa ka sngew lyngba ki mobile. Bad lehse mynta ka sngi phi kwah ban ïoh marmet ban ïoh ban khublei phi ïa u Bah Ardent. Dei ne ym dei? Kata ka dei ka jingshisha, ka dei ka shisha. Te ha kane ka por ngi sngewthuh ïa U Blei uba la don ryngkat bad ka jingim ka jong ngi, uba la da, uba la ker, uba la die, uba la sumar ïa ka jingim ka jong ngi. Ba la ai ngi ka rit ka phad ka rukom ka thiah kumne ba ngi lah ban leit kylleng kylleng, ban pynshai, ban pynsngewthuh, ban ïakynduh, ban ai mynsiem ïa ki paidbah. Kum kita ki nongïalam kiba don ha ka jingim. Te ha kane ka por ngi poi ïa ka shnong ka jong phi, bad ba ngi ïakren na ka bynta kane ka seng kaba phi la tip lyngba ki lad pathai khubor. Kaei kata ka VPP? Balei ngi seng ïa kane ka VPP? Kaei ka daw kaba ngi ai kyrteng ka VPP, ka Voice of the People Party? Kiei ki nongrim ki jong kane ka seng? Nangta kaei ka thong kaba kane ka seng ka don? Nangta kaei ka jingthmu jong ngi ki nongïalam? Ngi wan ban ïakren bad phi kita. Bad ngin sa ïakren ruh ïa ka MP election. Namar ba ka dei ka por ba ngin jied thymmai ïa u nongïalam u jong ngi, u nongïasaid u jong ngi, u ban leit shapoh Parliament. Te ko ki paidbah, ka daw hi kaba pynlong ïa ngi ba ngin seng ïa kane ka party ka long ngi ïohi ïa kata ka jingkhia, ka jingmut, ka jingpyrkhat jong ngi paidbah nongshong shnong ha kane ka election. Ngi ïohi ïa ka jingryngkha mynsiem, ka jingpyrkhat, ka jingkatkum kaba don ha ka jingmut ka jingpyrkhat jong ki paidbah. Ngi i ba ki paidbah ki rit mynsiem bad haba ki phai sha ka jinglong ka jingman jong kane ka jylla bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Lada phai sha ka orkot, lada phai sha ka kamai ka kajih, ka phai sha ka roi ka par, phai sha ka shongsuk shongshna, bad ba ngi leit kren kren ngi i ei ei kaba thikna, ka bym beit ka bym biang. Ka long ngi sheptieng ïa ka lashai ka lashisngi. Ngi i ka jingjop, ka jingngam, jingkhur samla ki jong ngi. Ngi i kata ka jingeh kaba ki ïakynduh ha ka ïoh kam ïoh jam. Ka dei kata kaba pynlong ïa ngi ba ngim lah ban shu set kynut ïa ki shkor jong ngi, ba ngi ïasnoh ïa ki vote. Ngim lah ban peit ban khaprit ïa ki khmat ki jong ngi. Haba ngi ïohi ïa kiei kiei, ngim lah ban set kynut ïa kita ki shkor jong ngi. Namar kata ngi la ïakynduh kum ki riew rangbah kiba don ïa ka jingïakhih. Ba ngin ïakren, ba ngin ïawad ïa ka lad ka lynti. Kumno ba ngin lah ban weng ïa kita ki jingeh kiba ki paidbah ki ïakynduh. Kumno ban weng noh ïa kata ka jingkatkum. Kumno ban ai mynsiem ïa ki paidbah. Kumno ban ai jingkyrmen ïa ki paidbah. Kumno ban ai jingkyrmen ïa ki longdie ki mandie. Ngi la ïakynduh, ngi la ïathir, ngi la ïatai, ngi la ïakren, ngi la ïaslok. Bad bun sien, ym dei tang shisien, ym dei tang ki sngi, ym dei tang ki bnai, ngi la ïa palat snem, ngi la ïashong na ka por sha ka por, ba ngin ïa pyrkhat kumno ngin leh. Ha kaba kut ngi i tang kawei ka lynti. Ba kata ka long lyngba ka synshar ka khadar. Dei tang lyngba ka synshar ka khadar kaba khuid. Ka synshar ka khadar kaba khuid kaba lah ban weng ïa kita ki jingeh ki jong u paidbah. Ka dei tang ka synshar ka khadar kaba khuid kaba lah ban ai jingkyrmen pat sa shisien. Ka dei tang ka synshar ka khadar kaba khuid kaba lah ban wanrah pat ïa kata ka roi ka par, kaba lah ban wanrah ïa kata ka jingïarap para briew kumba long ha kane ka jylla ka jong ngi. Dei namar kata ko ki paidbah, nga rai kut, rai rangbah ba ngin seng ïa kane ka party kaba ngi la ai kyrteng ka Voice of the People Party. Kaba mut ka sur ka jong u paidbah, ka jingkwah ka jong u paidbah, ka jingthrang ka jong u paidbah ïa kiei kiei kiba phah, ki jingkylla ki jong ngi, ïa ka jingkyrmen na ka bynta jong ki. Bad kata ka long ka daw kaba ngi la pynlong ba ngin ai kyrteng ka Voice of the People Party. Ngi kwah ban pynïasnoh bad kata ka thong kaba ngi buh bad kata ka jingthmu ka jong ngi ban wanrah ïa ka jingkylla ha kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Dei kata kaba pynlong ngi ba ngin seng ïa kane ka party bad ba ngin ai kyrteng ïa ka ka Voice of the People Party. Kaba mut ka seng ka jong u paidbah. Phi phin sngewthuh ba dei namar jong ngi la seng ïa kane ka party. Dei namar kane ka jingeh kaba ngi kynduh, ngi ki nongïalam jong ka VPP ki ïohi, ki ïohsngew bad ki kwah ban pynlait lut ïa ngi kum ka jaitbynriew na ka jingduk, ban pynlait lut ïa ka jaitbynriew na ka bamsap, ban pynlait lut ïa ka jaitbynriew na ka jingshah thombor, na ka jingshah leh shiliang khmat. Dei namar kata ka daw ki la seng ïa kane ka party. Ym dei ba ngi ïoh jingmyntoi, Lada nga marwei shimet nga kwah ban ïoh jingmyntoi, ngan ym pynshitom mynta bun snem ban leit kylleng kylleng ban pynshai ban pynsngewthuh ïa ki paidbah ba ngi ïoh ïa ka lawei kaba shngaiñ. Nga la jop MLA naduh u snem 2008. Nga jop MLA u snem 2013. Nga jop ha ka snem 2018. Nga la jop biang mynta. Te nga jop mynta nga la long president ka party. Nga don saw, ngi don saw ngut ki MLA. Te lada ngi pyrkhat tang ïa lade, oh, ka dang kloi than ka por. Balei ngin pynshitom ïa lade kane kane? Balei ngin shah thngan? Balei ngin mih surok? Balei ngin khun utu u pulit hapoh surok? Nangta ka jingeh, nangta ki jingeh por jong ka sorkar. Ngin pynleit jingmut shuwa ïa la jong. Ngin sa wan sha u paidbah ynda la jan ka election. Hynrei ngin pyrkhat ïa lade. Ngi pyrkhat, ngi angnud, ngi thrang, ngi sneng, ba ngi i ba ka ri ka jong ngi ka riewspah, ka ri ka jong ngi ka kiew, ka ri ka jong ngi ka shngaiñ, ki nongshong shnong ki ïoh ïa ka jingim kaba shngaiñ, kaba paroh kaba phai, ka shongsuk ka shongshngaiñ, ki ïoh ïa ka jingkren ka jingkmen bad ka shwa phai. Ngi la ong ka dei ka ri shisha, ka ri kaba ki briew ha kane ka pyrthei ki ïoh ban pynlut ban peit ïa phi ïa kane ka ri ka jong ngi. Ka dei namar kata ka daw ba ngi seng ïa kane ka party, ko ki paidbah. Bad ka nongrim kaba nyngkong kaba ngi la buh kum ka party haba ngi seng ïa kane ka party ka long ka nongrim jong ka synshar ka khadar kaba khuid. Ban ym don jaka ïa ka bamsap ha ka party ka jong ngi, ka Voice of the People Party. Kan ym don jaka kata ka jingeh shngaiñ khmat. Kan ym don jaka kata ka jingbishar bymhok. Kan ym don jaka kata ka jingpynhiar kut ïa ki paidbah. Ka politics ka jong ngi ka dei ka politics jong ka thok ka shipor. Ka politics ka jong ngi ka dei ka politics jong ka khong myntoi. Kam dei ka politics jong ka pynbieit pynthame paidbah. Dei ka politics ba ngin ai ka jingshakri ïa u paidbah kaban pynmyntoi ïa u paidbah. Ïa kata ngin kren tang shuwa ka election. Ngi kren wat katba ka election ka dang jngai. Namar ngi kwah ban hikai ïa ki paidbah. Ngi kwah ban pynsngewthuh ïa ki paidbah. Ngi kwah ba ki paidbah kin long kiba stad ha kaba ïadei bad kata ka politics. Namar kiba bun ki paidbah kim tip ei kata ka politics. Kim tip. Namar la pynsngewthuh bakla ïa ki paidbah ïa ki bun bun tylli ki snem. Ki paidbah ki tip ïa ka politics kum ka kam kaba jaboh, kum ka kam kaba sniew, ka kam kaba jakhlia, ka kam kaba, oh, ngi salia ïa ka bynta, ngi ïa peit ïa shun, ïa pynïap teng teng ïa shnong thaw tang namar ka politics, ïa shoh, ïa dap, ïa tim, ïa tla, ïa sniew, shi ïing shi sem. Kata ka dei kaba ki paidbah ki sngewthuh ïa ka politics. Hynrei ha ka jingshisha kam dei kumta. Ka politics ka dei ka saiñdur ka jong U Blei, ka dei ka synshar ka khadar kaba U Blei u la buh beit ba kan don ka synshar ka khadar. Te ko ki paidbah, ngi leit kylleng kylleng ban pynshai, ban ong ba ka nongrim ka jong ngi ka dei ka nongrim jong ka synshar ka khadar kaba khuid. Nongrim Blei kaba ngi kwah ban wanrah ha ka politics. Bad dei namar kata ka daw ngi ju kren, ngi ju syllok na kawei ka jingïalang sha kawei ka jingïalang ban pynshai ïa ki paidbah kiba wan ban sngap. Bad dei ka jingtrei shitom ka jong ngi ki snem ki snem. Naduh u snem 2010 nga la sdang ïa kata ka jingïalap ba ngi donkam ban wanrah ïa kata ka synshar ka khadar kaba khuid. Bad da ki spah tylli ki meeting nga la leit kylleng kylleng. Bad nga sngew ong ba ki dei kito ki jingpynshai ki jong ngi kaba pynlong ïa ki paidbah ba kin sdang ban tip kaei kata ka politics. Nga la sdang ha Nongkrem constituency. Haba nga leit ban ïakhun election ha Nongkrem ha u snem 2003. Nga la leit sha ki paidbah, nga ong, paidbah, nga kwah ban pynjied ïa nga kum u MLA jong phi. Tang ba ngam ai kiad, ngam ai pisa, ngam khawai sha, ngam khawai ja. Ka shinia ka jong phi ngan shim, ka shinia ka jong nga ngan ai ïa phi. Oh, ha kaba nyngkong haba 2003 te, ki paidbah ki dang ïa lyngngoh, ki dang ong, ka politics aïu kum kata. I kyrtong jong ngi la poi. Mo, ïa pdiang sngewbha ngi la ong baroh, ïa thap phi. Te Haba Te ba leit kumta ki paidbah, ki paidbah ki ïoh. Namar da wan ka election de ki sha ki candidate. Mo, ki candidate ki ai pisa ïa ki paidbah. Mo, da pan ba ki ai ki ai. Ai ïa u candidate ka sha ka dut pahuh. Hynrei nga ong eh. Pisa namar ki ai em, khawai da waheh. Briew ïa kumne ba wan election ki ong ïa u 10,000. Une ka lade ka lade ïa la ïa. Ïa la election tu. Ki ha rong ai, pisa rong ai. Nang ki paidbah ki vote pa ka por election ka por shi ïoh pisa ki candidate. Ong ïa u ki ïoh ki ai ïa pro lai ai sa ai. Ha? Nang ka leh hi candidate pisa e bam da e ke. Kata. Kane ka e e ka ba ki paidbah ki leh sha e bam da. Dei ba ka kau, nga la sdang ban pynsngewthuh ïa ki paidbah. Naduh ka 2003. Ba ki ka ba ja. Ha u snem 2003. Dei ba ja ha u snem 2003. Ki paidbah kim pat sngewthuh. Ki paidbah kim pat sngewthuh. Bad Ki paidbah kim pat sngewthuh ha u snem 2003. Nga la dang khuid. Nga la masa nga ïa tang 1300 ka vote. Hynrei ha kane ka snem 2003 nga la leit kiew sha Nongkrem. Namar ki ong ïa nga, oh, ngi ba dang shong wai, ki da jop ïa ngi, ngi wai sha Nongkrem. Nga la thied jaka hapoh lak Nongkrem te la ko, nga la shna ïing, ong eh, paidbah lada jop ne lada rem ngan ïohi ngan don bad phi, ngan shong ngan sah ryngkat bad phi. Hana mut ba ki paidbah ki sngew shaniah mo. Hynrei eh, kata ruh kam lah ban pynsngewthuh ïa ki paidbah, nga la rem. Khuid haduh nga la masa nga ïoh tang 1300 ka vote. Hynrei nga la leit ban kiew kumba nga la kular, nga la shong nga la sah bad ryngkat ki paidbah, ki la wan ban vote, ki la wan ban rah ki jingeh kiba bun ban ong. Haba nga leh election phin kyrshan, phi pynrem mynta pat ki wan phah ïarap kine ki jingeh. Balei phin pynrem balei leh ïa? Mo, shano tu MLA jong phi, uba phi kyrshan, uba phi kyrshan. Ngi ïa kynduh kein ba, da leh ha ngi ki ong don sha secretariat, da leh ha secretariat ki ong don sha ngi, ngi ïa kynduh. Te namar kata ka daw ong kane ka dei kaba ngi ki la hikai ïa phi. Ba phi dei ki paidbah kiba stad, kiba nang kumno ban jied MLA. Ki dei ban tip kumno ban jied ïa u MLA. Ki dei ban tip ïa ka kamram jong u MLA. Ki dei ban tip ïa ka hok ka jong phi. Bad ynda nga pynsngewthuh ïa ki paidbah ha kita ki san tylli ki snem kiba nga ïoh ban shong ban sah ryngkat bad ki hangtei, ki paidbah ki la shai, khlem ka dei kane ka rukom, kane khlem ka dei ka kamram jong u MLA, kane khlem ka dei ka hok. Balei nga ong ngan shim ka shynnia ka jong phi bad ngan ai ka shynnia ka jong nga. Namar nga tip ba don kata ka MLA scheme kaba sorkar ka la mang ïa ki paidbah ha ki constituency. Ka don kata ka MLA scheme. Kane ka MLA scheme ka don ïa man kawei pa kawei ka constituency. Te namar kata nga la ong ïa ki paidbah ba ïa kata ka shynnia ka jong nga ngan ai ïa phi, ka shynnia ka jong phi ngan trei. Ka tulop ka jong nga ka dei ban bsa ïa ki khun ki kti. Namar ngam trei pat ïa kiwei ki kam, ngam trei kam kontrak, ngam trei supply, ngam trei kam bad ki paidbah, ngam trei ïa kane ka kam kaba la jied ba long u MLA lane u shakri jong phi ki paidbah. Te bad ki paidbah ha u 2008 ki la jied ïa nga ba nga long u MLA. Bad nga la jop naduh 2008. Kaei kaba nga leh? Naduh u snem 2008, man la ka snem 100 tylli ki ïing baduk nga pynmang lyngba ka MLA scheme. Kaba mut 10 snem ha kita ki por naduh 2008 haduh 2018, 1000 ki longïing baduk ki la ïoh lyngba ka MLA scheme ha ka constituency. 1000 tylli ki longïing. Kito ki bym don pisa, bym don lah ban shna ïing, ki la ïoh, ki la lait ki shong wai. Nangta 1000 tylli kito kiba duk, kiba don ïing, kiba lah ban pynheh, kiba lah ban marbat. 1000 ïing ha ki 10 tylli ki seng. 5000 ïing ki nongrep, ki nongri jingri. Nangta ki skul, ki ïing shnong, ki ïing seng, ki kynhun put, ki kynhun tem, ki sports club, ki tiar put tiar tem tynrai, ki riam tynrai, kiba wan lyngba ka skim kaba ka sorkar ka la. Dei na kata ki paidbah ki i ba kaei kaba nga kren ha ka por election nga pyndep. Nangta nga ïasam shibun kiei kiei hapoh assembly ïa ki jingeh jong ka jaitbynriew. Ko ki paidbah, ngi ïohi kum ki nongïalam jong ka party, kum ki nongïalam kiba don ka jingïeit. Ngi isynei haba ngi peit ïa phi ki paidbah. Ngi isynei namar balei? Phi ki paidbah phim tip phi long kiei. Phim tip phi long kiei. Mo, ki paidbah jong ngi ki im ha ka jingrit mynsiem. Nga shang ka lei ka sngi nga rung ki khlieh ki sar, ki riak nga la leit, ym don ka jaka kaba ngam pat leit. Nga la ïohi ka jinglong jong ki briew, ki rit mynsiem. O teng teng ki rangbah shnong ngi tieng. Leh kaba mon, mih kaba mon, leh kaba mon. Ngi i ba kane ka dei balei namar ki paidbah kim tip ki long kiei. Kata nga kwah ban ong ïa phi hangne, naduh mynta ka sngi to da tip. Long noh kiba stad, long noh kiba sure, long noh kiba shemphang kum ki paidbah. Ngi im ha ka ri synshar paidbah. Ïa kane ka ri ka jong ngi la tip kum ka ri synshar paidbah. Ka mut aïu haba ngi ong ri synshar paidbah? Ka dei kaba u paidbah u synshar. U paidbah u synshar. Ka por ba halor duh ka dei jong u paidbah. Ma phi hangne phi don. Phi tip ne mano ba don bor hangne hapdeng jong phi? Phi dei ki trai shnong hangne hapoh Mawlamroh. Mano ba don bor? Don bor phi ne don bor rangbah shnong ne? Don bor u paidbah. Phi tip ne ïa kata ka dei ka kwah ban ïathuh ïa phi ha kane ka por kaba mynta. Te ka ri synshar paidbah. Nga tharai ïa ka shnong ym don ba ong tang. Ïa u ba ong tang ong man ïa u ta. Kata ka dei ka jingshisha. Ba sngap ka sa batai ïa phi. Ïa u ri synshar paidbah. Namar dei u paidbah uba synshar. U paidbah u thung rangbah shnong. U paidbah u thung MDC, u paidbah u thung MLA, u paidbah u thung MP. Uei u MP, uei u MLA, uei u MDC, uei u rangbah shnong, uei u shakri jong u paidbah. U rangbah shnong u mah kane ïa kano kano ka kam lada ka dorbar ka la rai. Ngi rai sha ka dorbar. Kine ki kyndon ba ka dorbar ka la rai. Naduh mynta kane ka sngi kaba mynta ka dorbar kaba ngi shong mynta ka sngi ka rai ba ki nongshong shnong kin dei shuh ban pynhap maw pynhap shyiap ruh lynti. Haba ki shna ïing lada ki pynhap ruh ki dei ban pynkhuid noh hapoh shi sngi lane ar sngi ka dorbar shnong ka mana ba dei shuh ban pynmih ki king, ki siej, ki rynlung kumta ka dorbar shnong ka maham ba dei shuh ban bret plastik. Kita ki rai u paidbah u rai. U rangbah shnong u dei u nongpynïaid, u nongpyntreikam ïa kita ki rai. Lada ïoh u rangbah shnong uba trei hok, u ïaid katkum kita ki kyndon jong ka dorbar. Lada ïoh u nongshong shnong uba leh pyrshah uba leh ïa tu. Phi tip ba la rai ka dorbar. U ong phi tip ba la rai u rangbah shnong. Ong phi tip ba la rai ka dorbar. Kata ka dei synshar paidbah. Ba kata ka dei kaba ngi kwah ban leit ïa lade ban ïathuh ïa u paidbah phi don ka bor ban thung. Te namar kata haba phi don ïa kata ka bor wat pyndonkam bakla ïa kata ka bor. Da pyndonkam thikna ïa kata ka bor. Da leit dorbar shnong ba phin sngap ïa ka jingïakren ba phin ïashim bynta. Mo, da leit sngap sha ki jingïalang kaba phi wan kumne mynta ba phin ïasngew ïa ka nia, ka jutang, ka jingïakren khnang ba phin shah. Pyndonkam haba phi jied ïa u nongmihkhmat, jied da kaba sngewthuh, jied da kaba shemphang, ym dei ban jied tang namar balei? Ba ïoh pia. Balei? Tang ba ïoh pisa. Balei? Tang ba dei u bahaïing bahasem. Em, jied da kaba pynshong. Da phi la sngewthuh ïa kata, bad hangta ki paidbah jong ka Nongkrem ki la jied ïa nga ha u snem 2008, tang ba ki la pynshong bha. Khlem ïoh ïa nga. Kumba ong ki ong te, ka shah election, mynta ka ti ka la ka shah tyrkhong shisha ka. Ym ïoh ïa. Mo? Ym ïoh ïa, ym don kata, ym ju ïa kata ka shah, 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 ïa jong nga. Hynrei kam dei tang ma nga uba ïaleh election. Ki don kiwei kiba ïaleh election. Nga tyrkhong. Kim ïoh ka shah ka dud. Nga ïaleh meeting bad ki briew sha, ïaleh sylwa nga ïa saw san kali. Te la wai meeting, ïaleh bang ni bang shi shi jong. Nga la wan sha ïa jong ki khynnah ba sah nga saw san ngut, i kiew ba rit kumne sha sha. Nga ïaleh election. Kata u pai u shong u pai u candidate ka pdem mynta u shisngi. U kwah shi kumne shisngi. Da election duh security. Ka pdem nga sah. Lei ka nga kwah ïa pai ba. Nga pdem. Ndai ba nga kwah, nga pdem. Kata ka kongsan, ym dei ba ngan khawai dawai paidbah shuwa election. Tang ba ka election ka ïeh ka khang ka tala. Te na ka bynta ngi kren kren mynta nga ju sngewtynnat ban kylli ïa kane ka jingkylli ban ong paidbah phi ïa wad aïu phi shuwa election? Phi ïa kwah aïu phi saw san bnai shuwa election? Phi donkam aïu phi saw san bnai shuwa election? Nangta phi ïa wad aïu pat, phi ïa donkam aïu pat, phi ïa kwah aïu pat hadien ka election. Shuwa ka election, o paidbah shongshit, mo shongshit, ban leit sha ki candidate, ban leit shong to bro shi bri di sha ban leit bang sha, nangta shongshit, ban leit wad bai dawai, leit wad bai kot, leit wad bai kiad, leit wad bus, ban leit picnic. Kata ka long por election, shuwa election, leit, mo ba ïoh peit te, ha ka lai saw bnai shuwa election. Ngam dei ïa u paidbah, ngam dei ïa kli shi kli. Balei u paidbah u long kumne? Balei u paidbah u long kumne? Balei u paidbah u khih? Shongshit ko lei wad bai dawai, bai kot, bai kiad, bai kali, bai leit picnic. Namar u paidbah u ong, lada phim ïoh mynta, phim ïoh ïa ki lano lano ruh. Da ka election ïa ka khmat ka khmat phim ïoh ïa ki. Na ka daw ïa lei kata ka ïoh por ka shiteng mafia. Ban ïa ba thep kumto ka dei. Ki long kumne ïa ka ei shim pal pal ba ïa wai ka pal pal ong se ba pal. Matet shu. Ka la shu long ïoh kumta, ka la shu long ïoh ka kynja ta, ka kynja. Ka bui ki paidbah ha ka lai saw bnai shuwa ka election. Namar hadien ka election ka ngim thikna ong ki briew ngi kynduh ne. Ngi lei wad ruh shuh ngi ki paidbah lei. Mo, bun ngi shu ong shuh ngi ba phi, wat jong lei ba phi. U briew kham thaw ngi ba phi. Mo ngi duna jingstad lei, ka don ngi kata ka jingshepang. Mo ngi dei ngi paidbah ngi sngew ngi ba ngi long ngi. Mo ngi sngew ngi la ngi, ngi sngew ba phi, ka daw ngi shu leh tang kumto. O, ki candidate kiba stad te, ki tip paidbah, lai saw bnai ki ïa wad kumta shisha. Ïa wad bai dawai, wad bai kot, wad bai kiad. Te ha kata ka por ki ong ïa ki nongkyrshan la jong peit ni, mynta kumne lai saw bnai te. Me shong noh me shnong, wat leit mih shuh na shnong. Peit mano ba pang, peit mano ba duna bai kot, peit mano ba pang, ïa ai ka bai dep shnong, ai pang shuh shnong lei. Ïa mynta lai saw bnai, namar kane ka por kaba ngi hap ban husiar bha, namar u paidbah u mih ka pyrshit ïa. Lada u ïoh mynta un don, un bud shuh. Tang ai, tang lei lei, tang lai saw bnai, u ïa pyrshit la lai miet. Da la lai miet te, u paidbah ruh, um wad shuh, um don shuh, ngi ruh, la lai, kata ka jingbun kam. Nga ruh mynta ka jingïohi nga la phah, pynkhuid noh ba ngan sah na constituency. Katu ka bieit nong plie noh. Wat kham shuh. Suk suk ong te ka shuh ang ta bun suk paidbah. Namar ba kane ka por ba paidbah u wan u rung ïa ïing jong nga shuwa election. Lada election ba paidbah u wad ïa kita ki MLA ba jied. U wad mano phi ban kren lem ha assembly ïa ki nonghikai. Mano phi ban kren lem ha assembly ïa ki nongrep. Mano ban kren lem ïa ki home guard ba khan ïoh tulop. Mano ban kren lem ïa ki nongtrei SSA. Mano ban kren lem ïa ki nongshong ïew. Mano ban kren lem ïa ki wad mano ban kren ha assembly. Ki klet ba uto u MLA u jied ka dei ka kamram jong u ban kren. Namar ba kim sngewthuh. Te dei ba ka daw ngi ong ngi hap ban pyrkhat. Ko ki paidbah ba ngi dei ban na pynshong ban sangeh noh ba tu ba rukom jied ngi khmat. Sangeh noh ba tu ba jied ka dei jingsngewbha, sngewbha. Teng teng sngewbha ba shim pisa jied ba jied phet ba phet. Teng teng sngewbha. Mo, ha kata ka jingim kaba beit jong kaba long shisur shisur ni, la shi pisa na ka u briew na ka briew ka thep ka sngewbha. O ki paidbah kynmaw lada ngi thep ïa u briew, lada ïa u briew kaba ai pisa, ïa u ai ka pap, ngi pynskhem ïa ka pap. Hangne hapoh ka shnong ka jong phi lada la khot ïa u samla, wan ei wan hangne samla, eh ka dei 50,000, ki bom ïa ka auto ong tai. Lada u shim ïa ka 50,000, u leit u bom, u la pynskhem ïa ka pap ong tai. Lada u ïap ri to nong ki doh, u la pynskhem ïa ka pap, pynïap ri. Ka kali kaba ngi leh haba ngi jied ïa ki briew kiba ai pisa, ngi pynïap ïa lawei kine ki khun kiba rit ki jong ngi. Ngi pyntroi ïa ka ri, ngi pynsmai ïa ka ri ka jong ngi, ngi pynkylla duk ïa ka ri ka jong ngi. Mynta hapoh Bhoi ba nga wan ka meeting kaba heh ba, i don i nongkmie ba rah ïa i khun, i kong. Ai ngan thied nong ai ki khun ki phi 10 lak. Ngan em ki ba eh. Mo ai se, por te. Nong eh nong ai. Mo por election ko phi di ta ai ja. Kan te mo. Phi di ko ki khun ko phi eh. Nong phi te. Kenapa VPP, ka Voice of the People Party, kam dei ka seng kaba mih tang ha ka election. Ka election hangne ka dei tang shisien san snem. Hynrei ka dei ban leit sha ki paidbah, ngin hikai ïa ki, ngin pynshai, ngin pynstad, ngin pynshemphang, ngin pynshlur. Bad ban paidbah ki tip pleng nga don ka por ban leit ïa ka synshar paidbah. Nga la ïoh sa ïa ki mynta. Mynta lehse phi trei ki kam ïa, phi rep pynthor, phi rep jingrep. Mo, dei ka poi ka por ba kata ka ïaid ban rep hi ban trei hi ngam lah shuh, ngam don bor shuh. Nga wad nongrep, nongbylla. Nga ïoh ïa u nongbylla. Ong lei kut ka bai bylla ka bai nong kaba biang. Ban ong ïa u sngewbha wan sdang noh naduh Monday. Namar ba ka kam ka la dei ban ïaid noh shisha. Te la poi ka Monday phi ap. Ani 9 baje uta u nongbylla u la wan. 9 shiteng ruh um pat wan, une u dang wan 10 duna. 10 duna, 10 u dang wan, ka mynsiem te ka la don namar ba 10 duna u dang wan. Phi pyni ïa ka kam ba u trei, phi mut ba u trei, u mut ba u trei, dang shong hi duna shiteng kata. 10 shiteng dang sdang trei kam. Ka mynsiem te kam suk suk namar ba 10 shiteng dang sdang trei kam. Un lah pyndonkam katno te u briew. Shibit shibit thik la shong hi. Bam ja sngi. San shiteng san la lun la ban sangeh noh. Kam long kata ka kam te khlem mih kam ïa. Nga kwah ba ngan kut noh ka taïew, ngan pynsangeh noh ïa ki jait nongbylla. Poi ka sngi Saitjaiñ, shim bah ka bai bai nong jong phi, sangeh noh, namar ka kam ba phi trei ka bai nong ai kam ïa nga. Hato ngi ju peit kumta ïa u MDC? Ngi ju peit kumta ïa u MLA, ngi ju kylli kita ki MLA, ngi ju don ïa ki. Ne ngi tieng ïa ka Melindo. Kine ki shakri kiba ong, nga dei shakri ka Nongkrem constituency. Balei u paidbah ka Nongkrem um tieng ïa u, u dei ban wan Melindo. Nga don ki paidbah ba kito, ïa i ba ka phi, don kiba, ki bym ju wan. Tang haduh kine ki snem, katno kita ki ba ki don hangtei ha Nongkrem. Ong balei ki tip se ba nga sah hangtei, ong ïa sah sha Mawlai. Ong balei, mano ba ong ba nga sah sha Mawlai, em don ba ong. Ong mano ba ong ïa ki, ong balei ki wan hi tip se ba, wan hi shu, wan hi, wan hi, wan hi, ngan dei ngan bam ïa ki. Ngan bam ïa ki. Ki paidbah ki don ha ka long ki pynshai, ki pynshai ka long ki paidbah ki shu. Ban sngewthuh kumne ba ngi dei ban jied nang, ba haba ngi don jingeh ka long ngi dei. Mynta ki paidbah ki bun ki shu. Don kano kano ki wan, ba ki wan ban wad, ki wan ban kylli jingkylli. Kata ka dei kaba ngi kwah kum ki nongïalam. Te ngi kwah ïa ki ruh hangne. O ki don ki jingeh ki kylli ki kylli kylli. Kaba ki paidbah kaba ngan sa meeting ki tieng. Ki tieng ïa u MLA ïa. Ki tieng ïa u leader ba dei. Ngan sa duh kata. O, kata i sorkar re. Ki nongtrei kam sorkar ki don ba hok ban wan sngap ïa ki jingïalang ba ki pynshai, khnang ba kin pynshong rim ïa kata ka jingkren ka jong ngi, ïa ka nia ka jutang ka jong ngi. Kin sngap ne. O, u kren kumno. O, ka party ka don thong ïa u. Kaei ka jingthmu ka party. Phin ym jied ma la kum ki paidbah. Lyngba kine ki jingpynshai. O, ki paidbah ba ïeit. Nongkrem constituency ka long, nongmuna ka nyngkong, kaba hikai ïa ki paidbah ba kin jied MLA khlem jied pisa bad kumta ter ter. Nangta mynta kine ki election ba la dep, election ba la dep, hadien ba la seng ïa ka Voice of the People Party, ka Mawryngkneng, Mawlai, ka North Shillong, South Shillong, mynta ka Nongkrem. Ki paidbah ki la jied khlem pisa. Bad ki la kyntait ïa ka bor pisa. Ki la jied ïa ka nongrim jong ka party. Ki la jied ban shaniah ha ki nongïalam jong ka party. Bad te namar kata ngi la jop saw ngut ki MLA ha kane ka election kaba la dep. Kiwei kiwei ki party ki don ïa ki nongkyrshan prah. Tang kane ka nongkyrshan prah mrad, hynrei ka pisa ka ïashim, ka vote ka mih. Ïa nga jong tu Ardent ne ka rupai. Hikai ïa ki briew ban bam pisa. Ong nga la, hano hikai ïa ki briew ban bam pisa. Oh, tu pen u te, shet pen ka, shet. Pyndonkam ïa ka Baibl ruh. Pyntam khot paidbah, haba ka ruh tai ka tai paidbah ban bam pisa. Ong em, ngam ju phah ïa ki paidbah ban ïa pan pisa. Ngam ju ong khie paidbah ïa pan pisa, ngam ju khie paidbah ïa pan pisa to em. Ong kumno? Ong lada don ba ai pisa paidbah ïa phi ha ka polling election, lada don ba wan ban tyrwa pisa, ban ai pisa, lada phi shim, da kynmaw ban ong khublei shibun. Kaba ka vote ka u prah mo. Ong kata. Nga hikai ïa ki kumta. To paidbah nga sngewthuh ba kine ki wan thong kine tang ki wan pynlong ki wan kieh ïa ka vote. Ngi ong lada phi jied ïa u briew uba ai pisa ïa phi, lane ka briew uba ai pisa, kam dei ka jingjied, ka dei ka jingshah thied. Kawei ka shah thied ngi jem daw ba long briew man briew. Ong nga sngewthuh ba ka ruh ne ko ïa u Rymbai. Nangta ki si ïoh Musiang, ïoh Khliehriat, te ka kren tang ïa ki nongïoh hangto. Haba leh jingtip. Sngewthuh ki nongkmie, ba, ba, khublei, khublei eh daw, ba, ba, khublei eh daw. O ba, ba, lu eh daw, ba, ka ba, ba, shah thied, ka ruh kata. Te namar kata daw, phi ruh, phi ruh ki paidbah kiba sngewthuh. Ngi dei ki jingthaw kiba kordor ki jong U Blei. Ba U Blei u thaw ïa ngi, u khlem pynïaryngkat ïa ngi da ki mrad. U buh ïa ngi da ka kyrdan kaba halor ba ngin synshar ïa kiei kiei baroh. Ha kaba ki mrad, kiei kiei baroh ki hap hapoh jong ngi briew. Kata ka dei ka jingshisha, ïa phi ong sha thaw nang nang, kata ka dei ka jingshisha. Namar kata, ngi dei ban sngewthuh. Kata ka kyrdan kan ym leh ha ngi, lada ngi die noh. Ngi die noh ïa kata ka jingkiah, ïa kata kaba pynkup bor ha ngi da ka aiñ, da ka riti synshar jong ka sorkar ka jong ngi, jong ka ri kaba ïeit ka jong ngi. Ko ki paidbah, kane ka dei kata ka VPP. Kane ka dei kata ka seng kaba leit sha ki paidbah, kaba ym kwah ïa ki paidbah ba kin ïeng wan ïa u MLA ban pan bai jop bai dawai. Hynrei ngi kwah ba ka sorkar kan pynbiang ïa ki jaka sumar ha ki shnong ki thaw. Pynbiang lada ka PHC lane ka CHC, dei ban don ki doktor kiba biang, dei ban don ki dawai, dei ban don ki machine, dei ban don ki test. Haba ngi pang ngi leit sha ki jaka sumar ngi ïoh na long sha long ka jingïarap, ngi wan phai sha ngi ha ka dor kaba jem. Hynrei mynta da pang hap leit sha sor, na sor sha Guwahati, sha Biro. Kane ka dei ka juk kaba stad, ngim ïohi shuh ka juk kaba bieit. Ka juk kaba stad, ka juk kata ki doktor ki jait, ki jait. Lada phi pang ka bniah u don doktor bniah, lada phi pang ka khmat u don doktor khmat, lada phi pang ka kpoh u don doktor kpoh, lada phi pang, phi kniah ka shyieng u don doktor shyieng. Mo, ki don kiba dei kyntwit ïa ka kam kha khyllung, ki don kiba dei kyntwit ïa ki dawai kumno ba ngin dih, ki don kiba dei kyntwit wat ïa ka rukom bam kumno ba ngin bam. Ka kum ka jinglong jong ka met ka jong ngi. O ka jingstad kaba shyrkhei ha kine ki sngi kiba mynta. Ka dei ka kamram jong ka sorkar ban pynbiang ïa kita. Ha kine ki khyndiat sngi nga wan shatai shapoh Hynñiewtrep Huroi. Sngewbha ban ïohi ïa ki paidbah ki jong ngi. Ka jingshah ïeng 60 snem ka shnong Huroi ka la don. Hynrei kim ïoh tang ka um bam ka um dih. Kim ïoh tang ka light ka khang ka solar. Nangta ka lynti ka syngkien, mynta ngi wan ka kam pynplang, ngi hap ïa ksai ban ïa ka lynti. Ïoh lada ngi pang ngi hap leit sha Bangladesh. Ngi leit shim dawai sha Bangladesh. Mutdur ba phi, kin hap leit sha kawei pat ka ri. Namar ba kim ïoh jingïarap na ka ri jong. Namar tang kawei kaba phi sngewtynnat ba ngi pynpaw jong. Tang ba tang 3000 ngi la dap dawai sumar na ka ri. Mutdur ba phi ka Bangladesh ka lah ban ai kaba kum kata ka jingïarap ïa ki paidbah ha ka koit ka khiah tang 3000 ka la dap ai dawai. Ngi, lada ngim pat don hi ki phew hajar wat pat leit sha hospital. Ko ki paidbah ki, namar kata daw 52 ki snem ki la ïaid. Tang uwei u doktor ban peit ïa ka khlieh na ka mynsaw ruh ym don. Leit hapoh ki civil hospital ki jong ngi, kim don ïa ba kumto u doktor, kim phah sha ki private hospital, sha ki hospital ki jong ngi shimet. Ba la leit ïa ki hospital, leit shimet, u doktor u don, nonglam ïa ba hi ïa ki ngin hap ban pud, hap ban ka miet long shuh ban pynsem, ba peit la shai ban biang lypa ka pisa sha la hap la. Bun kiba mad kiba kum kita. Kin hap ban shynrang. Kin hap ban shynrang, kin hap ban buh bynta ka lum lane ka ïing. Ki bun kiba mad. Dei namar ka don ka jingong. Dei tang kita ki briew kiba phong ïa ka juti kiba don pret ki sngewthuh katno ka jingthar ka jingkyrduh. Kiba mad te kim sngewthuh. Wat ap ba ngin ïa mad namar ba ïoh ngi lynñiar. Na kata ka daw kane ka dei ka por kaba ki paidbah ki hap ban pyrkhat ma ba kane ka dei ka jingkwah jong ngi ba ki paidbah kin sngewthuh. Ki wan ki briew na bar jong ka ri. Ki wan ki briew na bar jong ka ri. Ki wan na America, ki wan na Israel, ki wan na Singapore, ki wan na Japan. Oh, ki peit ïa bieit ïa ka ri. Ki peit ïa bieit, ki peit kynnoh ka jinglong jong ka ri, ym pat don ri jong ka ri. Phi ong ka mariang, phi ong ki lum ki wah, ki jing ki sih, ki jingjngam, ki lum ki wah, ki thiang. Nangta ngi don ki krem, ngi don ki shad, ngi don kita ki marpoh khyndew kiba bun. Hynrei ki lyngngoh pat ka ri juk, ko ki trai ko ki trai. Ong kumno ki ri juk. Ri ïoh ri kumno ka ri, ong don ri ka pyrthei kaba la tam ngi. Ka ri Israel ka dei ka ri kaba kham rit ban ïa ngi. Ba 80% jong ka khyndew ka dei ka ri shap. Kaba ong la tu ba te, dei kata ka ri ka hikai ïa kiba bun ki ri ha pyrthei ba kin kumno ba kin. Namar ki nongïalam jong ka ri ki long kiba don ka jingkitkhlieh. Namar ki nongïalam jong ka ri ki don ka jingïeit. Namar ki nongïalam jong ka ri ki ïeit ïa ka jong ka ri, ïa ka jong ka jaitbynriew. Hynrei ka ri Israel ka la sngewthuh ïa ka duriaw. Ka dei ka duriaw ka dei ka umruh kaba ktang, ka bym long ban dih. Hynrei ka jingtrei shitom ka jong ki, ka jingstad ka jong ki, ki pynkylla ïa katai ka um duriaw kaba ktang, ka bym long ban dih, ba kan long ka um dih. Hynrei ki hangne ki wah kiba bun, ki tlong um kiba bun, ki um bam ki um dih kiba bun, mynta ki la kylla um dih. Ka dei ka wah, ka um, ka wah um, um swai. Ka wah Lukha, or wah Lukha. Nangta ka wah Myntdu, ka wah Umkhla, ka wah Shiswi, kiba bun, nangta kine ki long shuh. Wat tang ban pyndonkam. Hato ngim pang leh, ngi mut kum ki nongïalam kiba don ka jingïeit jingaiei, ngi sngewsih ban shu. I, mo paidbah un shu, ngam ba plie un shu. Ïa, khlem don kata ka jingïeit jingaiei. Dei namar kata ka pyrthei paidbah. Ka ri Singapore, ka dei ka ri kaba kham rit shuh shuh tang 640 square kilometer. Dei namar kata ïoh ki nongïalam kiba ïeit ïa ka ri. Kiba sngewkhia ïa ka nongshong shnong. Tang hapoh 35 snem ki pynkylla ïa kata ka ri na kata ka third class, na ka kyrdan kaba shatrai sha ka kyrdan kaba halor ruh. Mano ba kwah leit sha Singapore, ko ka long mynta. Nga ong ko ki paidbah, ngi don ïa ka jingkyrkhu ba U Blei u kyrkhu ïa ka ri. Ngi don ïa ka ri kaba riewspah, pynban ngi kylla long ka jylla kaba duk tam ha ka ri India baroh kawei. Sorkar kam lah ban ai kam ai jam, tang ïa ki khun samla kiba nang kiba stad. Sorkar kam ju peit ïa ki nongrep, kam ju peit ïa ki nongri jingri. O, kito kiba ju trei kam contract supply mynshuwa mynta ki ïoh kam shuh. Namar la trei hi da u MLA, da u minister, ha kine ki sngi kiba mynta. Lane tang kito kiba don ha syndah jong ki kiba ïoh kam ïoh jam. Ngim kwah te paidbah ba kan long kumta. Ka Voice of the People Party kam kwah ba ïa ka spah kaba U Blei u la kyrkhu ha kane ka ri ka jong ngi ba kan leit tang hapoh ïa longïing ha ka ri Khasi Jaiñtia. Ngi kwah ba u nongshong shnong baroh un ïoh bynta lem ïa ka spah kaba U Blei u la kyrkhu. Ngi dei ban ïa seng, ngi ïa kiew ryngkat ha ka kamai ka kajih, ha ka ïoh ryngkat ka jingim. Kata ka dei ka jingthrang kaba ngi kwah ban wanrah. Na kata ka daw ngi buh ïa kata ka nongrim ka jingim, ïa kata ka jingim, ngi don ïa kata ka jingim jingaiei kaba ngi buh kum ka thong ba kan long ban pynim pat, ban pynbha pat, ban pynbha dur ïa kane ka ri ka jingim. Mynta ki paidbah ki lynñiar, shu ka kam ka jam, kat shaba phai. Kat haduh ki paidbah mynta ki hap ban shu tur, shu lynti, shu sngewbha ban buh wai dong ban die soh beit ka sor Shillong. Ki leit teng teng wat tang ban ïaid briew ym long shuh, ym don shuh kawei pat ka kam ban leh. Bad da ka jingïeit bun jong kito ki surok ki dukan bapli ki don ha khmat kiba kylla, ka ktah ïa ka kamai kajih jong kito kiba don shapoh. Bad ka mih ka kynrum kynram, ka mih ka jingïabishi, ka mih ka jingïashun, ka mih ka jingïaïa, ka mih ka jingïashoh. Nang ïa peh, ïa peh, ïa ïoh ïa ka kamai kajih bym don ba shim khia. Ka sorkar kam ju peit ïa ki nongrep. Hynrei nangne ka leh aïu? Pynbeit ïa ki nongrep. Sa sien rep shuwa election. Ai sien rep u nongsor bym don tang ka kper ruh. San sien. Une u samla kaba dang jngai ka election u leit training. Da u la dep training u ïoh tang ka certificate ba u la dep training. Da u ong ai skim ba ngan shna sem ym ïoh. Da u pan skim ban thied khun sniang, ban thied khun sniang ym ïoh. Shuwa election pat san sniang ïa ban ri sniang ruh. Ha? Wanrah sa ka sniang kaba nabar, kaba pang, ïa man sa ka sniang kaba jong ha sem ruh. Namar kata ka daw, the Voice of the People Party ka wan ban ïasyllok bad phi, ka wan ban pynshai ïa phi, bad ban ong ko ki paidbah, to kyndit bynriew noh naduh mynta. Sngewbha noh kata ka rukom pyrkhat kaba bakla. Hynrei nangne shakhmat to lada phim sngewthuh ruh, ale kyrshan ïa ngi sha ka Voice of the People Party. Ban da phi la ïaid lynti bad ngi ha kane ka thong kaba ngi buh, phin sa kham shai shuh shuh, phin sa kham sngewthuh shuh shuh ba Blei. Ka dei kata ka synshar ka khadar kaba shisha. Lada phi kyrshan ïa ngi, phin ym babe, phin pynnud ha lade tang balei kane ka party ka mih ïa por. Ka mih 10, 15 snem mynshuwa. Te Blei, kaei kaei baroh ka long ka jingpynïaid ka jong U Blei. Nga la sdang na ka liang ka jong nga ïa ka jingdonkam ïa ka synshar ka khadar kaba khuid. Hynrei namar ba kata ka jingeh kam pat kynduh mawsiang, ruh ong lane pat kynduh mawsiang, ki paidbah ki sngew rang biang. Hynrei mynta te kat shaba phai, mynta ki ong la khang u kat pom ki, la khang ka ti ruyong, la khang maw, la khang shad, kam sorkar ma. Dei ne ba paidbah u sa ban lynñiah. Bad dei ne ba kata ka ngi kwah ban buh ïa ka nongrim. Ba kata ka nongrim ka long ban pynskhem ïa ka jinglong trai, ka khyndew ka shyiap. Bad ïa kane baroh ka spah kaba U Blei u la buh ha ngi ka dei ka long ka jong ngi. Ka ban pynmyntoi ïa ngi, ka ban pynïoh long ïa ngi, ka ban pynriewspah ïa ngi, ka ban pynbit, ka ban pynbiang ïa ngi. Hangne, lada kren ïa ka jinglong trai, lada phi don kumne phi lah ban sngewthuh. Hynrei phi leit hapoh Khanduli, phi leit hapoh Jatarong, phi leit hapoh Langpih, phi sngewthuh. Kito ki briew ki sngewthuh bha, lada kren ïa ka jinglong trai, ka khyndew ka shyiap. Namar kim tip haduh katno lane lano ngin hal, haduh lano ngin dang lah ban pynskhem lane ban kam trai ïa kata ka ri ka jong ngi. Mynta ka wan shapoh Khanduli. Namar hapoh Assembly ka sorkar MDA ka la thok ïa ngi, ka ong ba la don ka jingshongsuk sha ki jaka khappud. Naduh ba ngi synshar ngi. Te kaei kaba jia ba ngi leit ba ngi. Nga wan sha Khanduli kine ki khyndiat taïew kiba dep, ong kumno ka don ka jingshongsuk ka mariang sha ka pyrthei ka jinglong ka. Ïa u sha wan shongsuk haba ngi tang ban dep ïa ngi ïa shuh. Kata ma ka dei ka jingsuk kaba ka sorkar MDA. Dei namar kata ka daw ki paidbah ngim lah kein ban shu sngap, ngi kwah ban long ka sur na ka bynta jong ki paidbah. Ngi kwah ban long kata ka jingshngaiñ na ka bynta jong ki. Bad dei namar kata ka nongrim ngi la seng ïa ka party, ngi la buh ïa ka nongrim, ngi hap ïakhun kum kita ki nongïalam jong ka party ban pynskhem ïa ka jinglong trai, ïa ka khyndew ka shyiap bad ïa kiei kiei ba U Blei u la kyrkhu ïa ka ri ka jong ngi. Ngi donkam ïa ka aiñ, ngi donkam ïa ka aiñ. Namar kata ka daw ïa kita ki aiñ ngi hap ban ïakren hapoh Parliament. Kam dei tang hapoh ka sorkar, la hap ïakren hapoh Parliament. Bad dei namar kata ka daw kum ka party ngi la rai ban pynïakhun mynta ïa i Dr. Ricky A J Syngkon, uba long General Secretary jong ngi kum ka party, uba dei u nongïaid NEHU, une u nongïalam uba don ryngkat bad ngi ha kane ka por. U dei U dei u nongïalam uba ka party ka la pynshong nongrim, la dei ïit ka jingtohkit bad ngi sngewsarong. Ngi sngew ban ainguh ïa U Blei ba U Blei u la pynïoh ha ngi ïa kum une u kyrtong. Haba ngi phai sha ka jingpule jong u, naduh u shong klas 10 u wan first division. PU, pre-university ngi ong ïa ka por, u wan first division, 10 position u ïoh. Nangta B.Com, first class, third position. Nangta M.Com, first class. MA Economics, nangta u pynleit PhD Economics, ba don kumne 28. Kata ka dei ka kyrdan pule. Ym dei ka kyrdan pule. Namar u briew u don kyrdan pule ka long la akor kaba ym itynnad, ym don ba itynnad ïa u. Dei u long u briew. Mo, uba ngi la sngewtynnad ha ka jingïeit, u briew uba sngewrit, u briew uba don ruh ïa ka jingkitkhlieh, uba sngewkhia sngewlem. Lada dei u briew uba pyrkhat tang ïa lade, un leh ïa phi, u dei u nongïaid NEHU la bun snem. U la biang na kata ka jingim ïa lade. Nangta ka jingim tymmen la biang. Hynrei ka mynsiem kam shah, U Blei u la pynkhih ka mynsiem jong une u rangbah. Bad ngi la sngewthuh u ba u long u kyrtong. Bad ngi un leit shatei. Hynrei ka mynsiem jong ka jingkitkhlieh. Bad kita ki mat kiba ka party ka la buh ha khmat ka sah hapoh Parliament. Kawei ki aiñ kiba une u MP ki ryngkat ka party ïa sah ïa pyndonkam ban pynïoh ïa ngi ïa kata ka state kaba la pura ïa ngi. Ba kata ka article kaba 371. Kumba ki Naga ki la ïoh ïa ka 371A, ki Mizo ki la ïoh ïa ka 371G. Kane ka aiñ ka ïada ïa ngi na ki aiñ jong ka sorkar India. Ki aiñ jong ka sorkar India ki bun, kawei ka dei ka jingkhang ban pynïap ïa ki mrad, ïa ki doh um, lane kata ka Wildlife Protection Act. Ka aiñ kaba khang ban pynïap ïa ki mrad khlaw. Mynshuwa ngi ong ka kolshor, u Khasi u don ïa ka kolshor, ka kolshor ban leh beh mrad, kumba kine ki riewlum ki don, ki Naga ki don, ki don kata ka por ban leh sikar, ban leh sikar. Hynrei mynta ngi ngim ïoh shuh ban leh sikar. La khang da kata ka aiñ. Hynrei ha Naga kata ka aiñ, ha Naga ka la wan treikam. La ïada ïa ki Naga da kawei pat ka aiñ, bad kata ka article kaba 371. Te kane ka article kaba 371 ka kren shai ba ka don kano kano ka aiñ kaba la tuklar ïa ka jingpynïaid ïa ka imlang ka sahlang ïa ki Naga bad ki Mizo. Nangta ka synshar, ka bishar, ka kum ka tynrai jong ki Naga bad ki Mizo. Kaba mut ngi don ka synshar, bishar, tynrai. Nangta ka la ïap noh mynta. Phet mynta, tang pulit de, shu pulit de, sha ngi ka sha ngi. Kam don shuh kata ka bishar, ka synshar, ka bishar tynrai. Nangta ka jinglong trai, ka khyndew ka shyiap bad ki mar ko khyndew. O ki paidbah, namar ngim don ïa kane ka aiñ, wan ïa kane ka aiñ, ki treikam ki aiñ jong ka sorkar India. Ka mih ka jingkhang pokding, ka mih ka jingkhang ki dewïong, ka mih ka jingkhang mawshah. Namar ngim don ki aiñ. Hooid, ka la don ka bynta ba ngi hap ban ong ïa ki paidbah, kane ka rukom pokding kam long, kane ka rukom ki maw, ki shyiap, ki dewïong kam long. Ka la pynsngew ka mariang, donkam ban sumar, donkam ban leh kawei ka rukom. Ngim khang ban tih maw, ngim khang ban tih dewïong, ngim khang ban pokding, tangba ka dei ban pynsngew ka mariang. Ngi leh ïa kane kane ka jingsngewthuh. Namar ngi don ïa la ka leh la. Kumba la ka da, dei namar kata ki paidbah. Ngi buh ïa ka nongrim ban pynskhem ïa ka jinglong trai. Bad ngi kwah ban kren shai ki paidbah ba dei tang kata kaba lah pat sa shisien ban ai ka jingkyrmen ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad nga kwah ban ong ba ka jingmih jong kane ka party, ka Voice of the People Party, kam dei ka jingjia khat ko ki paidbah. Ka dei ka plan ka jong U Blei. Ka dei ka plan ka jong U Blei. Haba nga rem ha ka snem 2018, ngan mut ka la kut kane ka kam shad jingpaidbah jong nga. Hynrei nga tip U Blei u la kynkai ïa Doctor Ricky ïa ki symptom. U briew u don jingïaid, u dei u briew uba pynlut por ha ka kam ban shakri U Blei. U dei u briew uba lehse um da kham sngewtynnat ïa kane ka kam shakri paidbah lyngba ka politics, lyngba ka synshar khadar. Lada ong U Blei u la pynkhih, u mih u rangbah, u ong kam long kumne ka issue ïa kane ka ri. Shano ka jaitbynriew kan pynïaid ba wat nym sangeh. Phi pat long ba phi ong ban ym leh election shuh. Phi dang donkam ban ïeng, ïeng ïa ai ka kti kamon ka kti ïeng. Ngam poi pyrkhat ko Blei u la kynkai ïa Doctor Bashem Myrboh, ba dei uwei pat u nonghikai NEHU. Ki don shibun kiwei pat ki nonghikai college, minister, ki shemphang, nongtrei sorkar, ki officer sorkar, kiba stad, kiba beit, kiba isih, kiba bamsap, kiba shong bad ka kam kaba ngi don lang ki. Ki don ka kynhun ki pro pyrkhat, ki pro jong ngi ban pynkloi ki kam kiba bun na ka bynta ka jylla, na ka bynta ka jaitbynriew. Te namar ngi wan ban ïa buh ïa kata, kaei kaei baroh kumba ngi kren da kumne. Ngi wan ban ïasyllok bad phi ban mynta ka shong ha ki paidbah. La ki paidbah ki pdiang, ki kyrshan ïa ngi, ki ai ïa ngi ka kti kamon, ki jied ïa ngi kum ki nongïalam ki jong ki, ki phah ïa ngi sha Parliament, ki phah ïa ngi shapoh District Council, ki phah ïa ngi shapoh Assembly, kata ka shong ha paidbah. Namar kumba ong ïa phi, dei ma phi ki paidbah kiba thung. Dei ma phi ki paidbah kiba jied. Lada paidbah um trei, ngi ka long kumba ngi bret ïa u mawlai ha khmat ki sniang ko ki paidbah. Bad ngi ta kane ka kynti kaba mynta kan long kumta, namar ngi i ka don ka jingkhih kylleng kylleng. Ka don ka jingkhih kylleng kylleng. Mynne hangtei hapoh ka pyrkhat hapoh Rymbai, hapoh Rymbai. Ki briew ki la shong kumto. Wan sah ki khih. Wan sah kumto, nga peit ong ki ïaleh kumto ki briew. Wai ka, wai ka me sah. Don kiba la khih, don kiba la shong. U kham jam ïa kynriah ïa ri shalor shalor. Kim phet na ka meeting. Nga ong lone ban kren ïa sone ki rah ti ïa ki jaka ki ri sah. Ki la pynthei ki jaka. Bad ïa shong sa pret kylleng kylleng. Nga la wan bun tylli ki meeting hapoh Rymbai. Ba nga kai ki meeting lane meeting hapoh Rymbai. Ynda la wan ki meeting ïa u wan smat kumto ba ïa kito kiba la rai ka kyrshan ïa ka party ba kin ïa pyrta lang ha kine ki nongïalam ïa ka sur jong u Prah ha kane ka por kumta. Ki wan nangtei nangtei ki wan kut o ka jinglang shisha ba ki shong kun ba ka jinglang. Kylleng mynta ki paidbah ki phai khmat. U don ki paidbah ka ram ba ngi la rai ngi tip ngi la rai ba sha shnong ngi baroh ba phi Prah. Tang ba don kiba ong to Prah u ïa u marwei shapoh Parliament. Paidbah ngim tip re tang ba ngi pynjop re. Te nga tip hangne ha Parliament ka long em kumta. Hato nga tip ngi ka long em ka sha u Prah ka pynjop. Ka long tip ngi la bun ba la rai bai ba ka sha. Te namar kata ka long nga artatien ba ngin lah ban phah ïa une u nongïalam jong ngi sha Parliament. Naduh 4 tarik, Doctor Ricky un dei u MP jong ngi. Em, naduh 4 tarik, un dei u MP jong ngi. O ki paidbah, namar kata, ba ïa ki ha kane ka por mynta ïa ngi ïa ïa ba ïa wanrah pat ïa ka jingkylla. Ïa ngin leh ïa ba ïa wanrah ïa ka jingshngaiñ na bynta ki nongdie ki man die ki. Ngi kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ngi tip. Ngi kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ngi tip ba ngim lah ban imsah ha kane ka sla pyrthei. Ngi tip ba ngim sah ban leh noh na kane ka pyrthei. Ngi tip ba ngim lah ban ïap noh ha kawei ka sngi. La ngim ïap ngim tip. La ngi ïoh la ka jingtymmen ne ngim ïoh ngim tip. Ba ngi tip ba ngim hap ban ïap. Tangba tang kawei ka ngi angnud. Tangba lada ka long ka mon ka jong U Blei. Shuwa ba ngin ïap, shuwa ba ngin khlad na kane ka pyrthei. Ngi kwah ban ïohi ba kane ka jaitbynriew ka long ba khlaiñ bad ba ïatylli. Ngi khot ïa ka jingïatylli hapdeng pynrem Pnar, Bhoi, War, Maram, ba ngin tip ba ngi dei kawei ka jaitbynriew Khasi ba ka don ka jingpakla ha ka jingsngewthuh. Nangta ngi kwah ban ïohi ba kane ka ri ka long ka ri kaba riewspah bad ka ri kaba shngaiñ. Mynta kam don jingshngaiñ ha ka ri ka jong ngi. O ka don ka jingsngewsih. Briew ki tieng ban ïaid, briew ki tieng ban ïeng ïing ïa sem, briew ki tieng ban ïeng ki jaka trei, namar kam don shuh ka jingshngaiñ jong ki paidbah. Namar kata, sa shisien nga khot ïa phi ha kane ka por, ïa ngin ïaleh bad ngi, ba ngin ïa pynkhlaiñ pat, ïa ngin ïa soh ryngkat bad ka Voice of the People Party ban pynkhlaiñ. Nangne shakhmat ngin pynkylla ïa ka jingmut jingkhat, ngin ïehnoh ïa ki seng kiba ngi ju don baroh shata, ngin ym bynnud, hynrei ngin bynnud ïa kata ka lawei kaba pynlait kaba ngi ïoh lyngba ka Voice of the People Party. Ngin ym pyrkhat ïa kane shimet, hynrei kynmaw, ngi lah ban bit ban biang kata ïa kane shimet, hynrei lada ka ri ka ngam, phin ngam lang, wat ym pynlait. Ka long kaba ngi shong ha kajuh ka lieng, lada ka lieng ka ngam, baroh kiba shong ha kata ka lieng ka ngam. Lada ka jhah ka duna ba, wat ym lait ba riewspah ba kata ka lieng eh. Baroh ngin ngam lang. Ïa ka ri ka jong ngi, lada ngi jur noh ïa ka jinglong trai ka ri, ngin duh ma ngi duh, baroh ngi riewspah. Lada ba ngi jam MLA nga lait te. Kaba tieng ïa u MLA ba biang spah la phet shipoi ka ri. Phi ha, sapput ka ri la jong ngam lang bad ki paidbah. Namar kata ngim donkam ban pyrkhat ïa lade, ngi dei ban pyrkhat lang. Ngi dei ban pyrkhat ïa ka bit lang, ka biang lang, ka im lang, ka sah lang. Bad kumjuh ba ngin sa ïoh thymmai ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. To U Blei un kyrkhu ïa phi baroh kiba don ha kane ka por kaba mynta. U Blei un ai ka jingstad ka jingshemphang. Kynmaw ïa ngi ka jingduwai. Kumba ngi ki kynmaw ïa ka jaitbynriew Mara Sngi. Ngi duwai ba ka don ka jingkhih kaba pura ïa ngi ïa ki sngi kiba mynta. O ki khynnah rit ki shongshit ban pyrta ïa u Prah. Mar long ngi ki shnong u khynnah ba ngi o la wan Prah. Ha u Prah, ha u Prah. Ki khynnah kiba don shisnem shiteng, ar snem bynta tang kren bha ka palai, mas ïa shu jingter ba ki ha u Prah, ha u Prah. Kane ka dei ka maia Blei kaba U Blei u kren ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Lyngba kine ki khynnah kiba don khuid, kiba don suba, kiba don hok. Ba ka lawei ka jong ki ka shong ha ka Voice of the People Party. Ba ka jingshngaiñ ka jong ki ka shong ha ka Voice of the People Party. Te namar kata ngi kiba heh ba sngewthuh ba ngim dei ban kheiñ sting, ngim dei ban ñiewbei, ngim dei ban kheiñ dum pala ïa kaei ba U Blei u la kren lyngba kine ki hep kiba rit ki jong ngi. Te ha kane ka por sa shisien nga ai khublei ïa ki paidbah baroh kiba don ha kane ka por. U Blei un kyrkhu ïa phi, U Blei un ïalam lynti ïa ngi kum ka jaitbynriew ba ngin ïohi shisha ïa ki sngi kiba bha ban ngin ïoh ban pynlong ïa ka ri ka ri kaba thymmai. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Khublei ïa phi iwei pa iwei. Ïaleh shuh sha ki sem, bad mynta phi sa ïa jong nga ïa ka jingkren na ka liang jong i Doctor Ricky A J Syngkon, iba long u kyrtong uba ka party ka la sei na ka bynta ka election MP. Bad ngam artatien, ngin ai ka jingkyrshan kaba khlaiñ na ka shnong ka jong phi. Khublei ïa phi baroh. Te khublei shibun na ka bynta ka jingkyrshan jong phi, ka dei bad ka jingangnud bad jingkyrkhu jong ka party jong phi, ka VPP. Ha ka party jong phi bad ha ka shnong jong phi. Te ka long na shnong bad ha ka shnong jong phi. Te ka to wa ka jingla jong party bad nongrim jong ka. Te ka long na shnong na ma ïa ïa dem. Bor ko ïa man para sa tit. Man blang man sien. Tu, tadi di poran badan dia orang dia dan tuan lagi. Saya kamu mana yang dulu buat tahu. Pada ini orang ini, ini, cepat, aduh, bukan. Te, kano Muslim, i por te ko ma i Doctor Joy Paul Roman ka mi candidate jong ka VPP, para ïa por na, i por ni ko pa VPP, nta pyrshah ïa to wa ïa ngor VPP. I rangbah shnong ba pynïaid ïa ka jingïalang ha kane ka por kaba mynta. Ka pynpaw ka jingsngewnguh ïa U Blei na ka bynta ka jingkyrshan ka jong u, ka jingïalam lynti ka jong u ïa ka jingïaid lynti ka jong nga, ka jingïaid lynti jong ngi kum ka party. Bad ngi ka long kumjuh ruh na ka bynta jong ngi baroh. Bad ïa ka por Bad ïa ka bor ka jong U Blei ba ngin long kumne, kumba ngin long. Khublei shibun. Khublei shibun. I paidbah kiba wan sha kane ka jingïalang ha kane ka por kaba mynta. Nga ïohsngew shibun kiei kiei na ka kyrshan rangbah jong ngi i Bah Ardent Miller Basaiawmoit. I la ngeit kum ki nongshong shnong jong ka shnong hangne hapoh Mawlyngbna, ki la ap bad kit kit ïa ka ban ïoh ïa i, ban ïoh ïa ka ban ïa khublei bad i, kiba ngeit ynda la poi kane ka jingïalang ngin sa ïoh ïa ka ban ïaleh kumta. Te na ka liang ka jong nga, nga dang pynjrong shuh, i don shibun ki mat kiba i Bah Ardent i la kren, namar kaei kaba i kren, bun sien hi ki dei kita hi ki mat kiba ka party ka ïeng. I paidbah, nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka party kaba la ibit ïa nga ïa ka ban long uta u kyrtong na ka party ban ïakhun ha kane ka MP election. Kaba nga ngeit skhem kumba long shi jaka ba bun kaba ki paidbah mynta ki ong ngi kwah noh ban long ka 19 tarik. Para para ong long ka long ka 19 tarik, ngi shu ap shuh. Namar ba ka mynsiem ka la kynteh, ka mynsiem ka la pynlong beit beit ban wan ka 19 tarik, ba ban ïoh ban shon ïa u shap ha u Prah. Kata kaba baroh baroh ki pynpaw sa ba lei. Te ba ka kawei ka jaka Nongklet, ha kawei ka shnong hapoh Kyrmen Shisha Bhoi. Ngi long ka jingïalang san shiteng vote. U don u rangbah u wan naduh 9 baje mynstep u la ap ban wan sha ka jingïalang. Kata ka dei ka jingthrang jong ki bapur balang. Phi tip balei ba ka long kumta? Balei ba ka mih kumne? Haba wan sha ka jingïalang, ba ka jingïalang election. Ha ka por mynstep ba ngi ïohi u paidbah ba bun. Mynsngi u paidbah ba bun. To mynmiet lehse lah ban dei namar ba la dep ki kam ki jam. Hynrei mynstep u paidbah ïeh ïa ka kam ka jong ki. Mynsngi ban wan ïa ka ban sngap ïa ka jingïalap election. Bad kata ka long ka jingïalap election jong ka VPP kaba don kaei kaei kaba ong i president, ka don kaei kaei kaba phylla, ka don kaei kaei kaba maïan ha ka jingïaid lynti jong ngi kum ka Voice of the People Party. Balei ma ong kumta? Nga ong ïa phi, nga ba ïeng hangne ngam ju phohsniew, ngam ju poi pyrkhat ba ngan rung sha kaba kum kane ka jylli, ba ngan rung sha kane ka kam politics. Ka daw ka long nga la ïaid sha ban rung sha politics 50 tylli ki snem ba nga shim ïa ka rai. ka trai. Namar kine, lada kiei kiei ki them, lada kiei kiei ki long shisha kiba ai ka jingkmen, lada kiei kiei kiba don ha kane ka ri ka jong ngi, kumba ka u mo ha kane ka jylla ka jong ngi, kine kiba ai ka jingkmen, kiba ai ka jingkmen, kiba haba ngi leit sha shaneng, o nga sngewsarong ban ïohi ba ka state ka jong ngi ka long ka state kaba peit kaba biang, ka state kaba ïoh ïa ka jingïaroh, ka state kaba baroh baroh ki kwah ban wan, ba haba ki wan ki, ba ki ai shisha kata ka, ki ïoh ïa ka jingkmen, ïoh ïa ki ai ïa ka dam. Burom ïa ka state ka jong ngi ba kumba ter ter. Lada ka nang pynpaw na phi, ngan ym mih shane shakhmat, ngan ym mih ban rung sha ka jylli. Hynrei kaei kaba jia, kumba phi la ïohsngew wa ngeit ïa ki nongïalam jong ngi, ki jinglong jingman ha kane ka state ka jong ngi, ka jinglong jingman jong kane ka ri kaba ïeit jong ngi, ka jinglong jingman jong ki para kynrei bad ki jingpynlong ki jong U Blei, ïa ki lum ki wah, ki ïing ki sem, ki balang ki kynbat, ki krem ki doh, ki wah kiba ïohsngew, ki shai, bad kumta ter ter. Ki sngewsarong ban peit ïa ki. Bad kum u nonghikai uba hikai mynta nga dap 28 ki snem, nga ju peit ïa ki khun samla ki nonghikai. Hangtei hapoh NEHU, kaba dei ka jaka pule kaba nga lah ban ong, ka kyrdan pule kaba ha khlieh ruh na ka bynta ki khynnah kiba kwah ban pule. Hadien kata, hadien kata mih na NEHU, kaba sah ïa ki ka long ban trei ban ktah, ban ïoh kam ïoh jam, ban pyrkhat pat sa ïa kawei pat ka lynnong jong ka jingim ka jong ki. Kaba la dei ka por haba ki wan tei ki ka bynta 20, kiba la mih na NEHU ki bun hi kiba put bad ka bynta 23, 24. Lai noh kiba leit, let's say, kum ka PhD, kaba hangtei ki mih la dap, la dep ka bynta kaba 28, 29. Ngi sngewthuh ba kata ka bynta kaba kordor tam, ka bynta kaba la bakla, la kut na ka bynta ki khun samla. Kaei kaba jia ki khun samla? Nga shu ai tang ki nuksa bad ban, ba phi ki paidbah phin tip balei ba nga mih sha kane. Ki khun samla ki wan ban pule hangtei. Kata ka por ba ki rung hapoh NEHU, o ki phuh mat, ki phuh samrkhie, ki kmen, ki sngewsarong ba ki ïoh ban rung hapoh university. Namar tang khyndiat eh kiba ïoh ban rung hapoh NEHU. Kiba rung hapoh NEHU, pynlong ka department ka jong nga. Tang 56 ki seat. Tang 56 ki seat. U nong apply u don da ki 600 ngut ki nong apply. Te na kita ban rung, ka mut ba ki tang kita kiba biang, kiba la leh bha ha ka degree jong ki. Ka mut kine ki khynnah kiba minot, ki khynnah kiba don shisha ka jingthrang ka jingangnud ban leh bha ha ka jingpule. Bad ki kmie ki kpa jong ki ruh ki trei shitom tang kumno ba ki khun ki jong ki kin pyndep ïa ka master degree. Kata ka dei kaba kine ki khynnah kiba pule hangtei hapoh NEHU ha ka snem kaba nyngkong. O, phin i ki kmen ki phuh samrkhie. Hynrei kaei kaba jia ïa ki? Na la dei ki sngi ki por ki mih noh napoh NEHU. Kine ki ong kumno? Ki ong teng teng ki sngew ba ngi la pynleh lei ïa ka pisa jong ngi mei-pa. Ngi la pynleh lei ïa ka por ka jong ngi ban don hangne hapoh NEHU ar snem. Ong balei ki ong kumta? Ki ong sa ngi la mih na kine ki jingkhang jong kane ka university. Hadien ba ngi la ïoh ïa ka jingshai kaba phi kum nonghikai bad kiwei kiwei ki nonghikai ki ai ha ngi. O, ngi sngewkmen ba ngi la ïoh ïa ka jinglang jingtip. Hynrei kaei kaba jia pat ka long, ynda ngi pyrkhat, ynda ngi peit ïa ka pyrthei kaba ngi sa mih, kaei kaba jia, kata ka jingshai kaba ngi la ïoh ka long kaba shu leh lei. Namar balei? Ngim don jingkyrmen haba ngi leit pat sha ka pyrthei kaba ngi khmih lynti Ban ym tep ïa ka jingpule, ngin ïoh ki kam ki jam kiba beit kiba biang, ngin long ka jingkyrkhu ïa i mei i pa, ngin long ka jingkyrkhu ïa ka ïing ka sem, ngin lah ban kyrshan pat sha ki para, ngin lah ban long jingkyrkhu ïa ka shnong ka thaw, ngin long jingkyrkhu ïa ki imlang ka sahlang, ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Hynrei ko ki paidbah, haba ngi ïohsngew ïa kaba kum kata ki kyntien kiba mih, kaba kyntien, baroh ka kyntien kaba ai ka jingkren ïa u nonghikai. Ba kine ki khynnah ki nonghikai mynta, o, kin leit sha ka pyrthei, kin pynbeit ïa ka jingshai jong ki, kin nang long jingkyrkhu la shnong, la hapoh haduh ki long. Hynrei haba ngi ïohi ïa kata ka khmat kaba dum ka jong ki, ïa kata ka dur khmat kaba ki noh mynsiem. Namar kaei kaei kaba long ka dohnud ka paw ïa ka dur khmat. Lada ka dohnud, ka jingmut ka pyrkhat ka long kaba khia, o, ka khmat ruh ka leit long, ka leit rong. Te nga ïohi ha ka dur khmat jong ki khun samla kiba long ka roi ka ïing ka sem, lawei jingkyrmen ïa ki kmie ki kpa kiba shah shitom 22, 23, 24 snem, kiba trei shitom na ka bynta ban pynbeit pynbiang ïa ki khun ki kti. Hynrei jia, kata ka lawei jong ki ka long kaba tum. Nga khia ka mynsiem kum u nonghikai. To balei ka long kumne? Ba nga shem ba kawei na ki daw ba ki ka long, haba ka don ka jingduna, ka don ka jingdukok ha ka synshar ka khadar. Haba ka synshar ka khadar, kita kiba long shi bynta jong ka jingtip jong ngi. Haba ngi ong ka ktien ba ngi ïohsngew, ba ngi tip baroh baroh, kata ka politics, ka politics kaba mut ka synshar ka khadar, kaba long shi bynta jong ka jingtip jong ngi, kaba ngim lah ban lait na ka. Haba kata ka politics kaba ngi i, kam dei ka politics kaba don ka jingkitkhlieh, kam dei ka politics kaba pynthikna ïa kata ka lawei ka jingkyrmen ïa ki khun samla. Kata ka politics, kata ka politics kaba lah ïa kaba sangdur, kaba lah ban pynbeit pynbiang ïa kita kiba long ka lawei. Te nga ong, nga hap ban leh, nga hap ban leh ïa kane, ngam lah ban shah ba ngi i ki khynnah ki nonghikai ïa ka lawei ka dum. Shano ka poi ka jinghikai jong nga ruh ka shu long leh leh. Ka jing la ka hikai pat. Ka leit sha ka pyrthei, ka mynsiem kaba jong, ka mynsiem ka sngewkhia, ym dei tang ma ki, wat ki kmie ki kpa. Nga shim ïa kaba ngi kren. Haba kren ïa ka politics, o ka politics shi kaba jakhlia. Ngi la thap, ngi la ngiah, ngi la jnat ban sngap ïa ka politics. Bad ha ka por ba la shim ïa ka rai, ban ai ka jingkyrshan ïa i Bah Ardent. Bad i Bah Ardent, ngan long ka kti kamon ka kti kadiang. Ngan ai ïa phi, ngan kyrshan ïa phi, phim long marwei shuh. 2010 ba phi khot ïa nga shaphang, oi, ba phi ïalap shaphang ka clean politics. Kaba phi ong ba ka jylla jong ngi ka donkam ïa kata. Nga ïa la tu por ong, Bah Ardent, ngan ïa kane ka kti kum u nonghikai, kum u shakri jong U Blei. Hynrei ha kane ka kti Bah Ardent, phim long marwei. Ngan long ryngkat bad phi, long kaba long jar ka jar. Namar nga sngewthuh ba lada ym pynbeit mynta, nga ong lada pat, lada leh ma nga bad ma phi Bah Ardent, uba ïeng ne, nga ong mano pat kein. Te dei na kata nga mih shakhmat bad ha por ba mih nga ong ïa phi, don bun kiba kynthoh ruh ïa nga. Ba i Bah Ardent nga ïakren re. Mo, ma ïakren ba ki shah kynthoh jong u rangbah. Ïa nga, ïa ani u doktor. Na ka kam kaba don burom. Mo ka kam nonghikai. Na uta, mo na kata, na ka pulpit kaba u ju ïeng. Balei pynjakhlia ïa lade sha ka kam politics. Phi ba dei ki sngewthuh jong ki briew. Namar la ïa rung bakla, ba la sngewthuh bakla, ba la leh kata, ba la leh ïa u hi da ka khmat ïa ka jingjakhlia, ïa ka jingkyrsiew jong ka politics. Kane kum u briew uba la ïaid ryngkat ryngkat bad kane ka jylla ha ka rta, nga shitom ban 15 sngi. Nga kynmaw ha ki sngi ki por kiba nga dang pule, o nga da sngewsarong ba ki kmie ki paralok na Nagaland, na Mizoram, na kiwei kiwei ki jaka, ki ong ani Balei ba ka state ka jong ngi ka mut ka state Nagaland, ka state Mizoram, ka long ba kam long ei ei ba pynjor ba ka state ka jong ngi. Oh, na kata ka daw ngi sa wan beit shane. Bad haba nga phai ban peit ïa ki nongïalam ki jong ki, ki nongsynshar jong ka, naduh Assam, Mizoram, ha kine ki jaka thaiñ jong ki. Phin peit ki officer hangto, ki dei kiba ïoh ïa ki nang jingstad na ka jylla ka jong ki. Hynrei kiba jai ïa ki bad mynta ngi ïa supply ruh. Te bad kaei ka daw, ka daw ka dei ka politics, kaba ki kiwei ki ong balei ki pynjakhlia ïa ka technology. Hynrei nga da ka mynsiem kaba sngewkhia, ka jingmut jingpynshah kaba shai, nga ong ngan mih shakhmat bad donkam ban pynkhuid ïa kaba kum kata. Ngim lah ban im hapoh ka jakhlia, ngim lah ban shah da ka jakhlia, kan ïai synshar ïa ngi. Bad dei na kata ka daw nga mih bad mynta pat kaba sngewtynnat ka long ba kita kiba ju kiba ong balei doktor ki leit pynjakhlia, balei ki leit pynkyrsum ha kata ka politics kaba jakhlia. Kaba sngewtynnat ka long ba kita ki juh kiwei pat mynta ki ong ngi ruh phi, ngin ai ka kti kamon ki kiwei biang. Namar balei? Ai ka jingïaid lynti jong ngi ar snem ba ngi leit ban pynshai sha paidbah. Namar ngi ju ong ba ka VPP kam dei ka party kaba shu khun election. Ka dei ka party kaba kwah ban hikai ïa u paidbah. Ka party kaba kwah ban ïalam ïa u paidbah da kawei pat ka lynti. Bad dei namar kine ki daw kiba ha kine ki ar snem kaba ngi trei shitom, ngi leit khlem sawdong. Kumba ngi wan ha kine ki shnong ka jong phi, kam dei ngi wan ban pynlong election, ngi wan ban pynshai ïa ki nongrim jong ka party. Bad kita ki paralok ki jong nga, hadien ba ki la ïohi ïa kane ka jingïaid lynti jong ngi, ki ong ngi ruh ngin ïa pynshai ïa phi. Te kata ka long kaba sngewtynnat bad nga la sngewsarong bad namar ba nga ju ong haba nga rung sha kata ka jylli kaba jakhlia ban pynkhuid, bad da kane ban pynkhuid da kita ki nongrim kaba Bahadur ki la kren. Bad da leit skhem ruh bad da kita ki juh ki nongrim kaba ngin ïai bteng ba nga ruh paidbah ba nga dei shnong jong ki kaba ki la sakhi mynne ba ki la ki kti ba ki wan hangne ba nga ïa pynshai ïa ngi. Ngam artatien ryngkat bad u paidbah. Ngam artatien ba nangne shakhmat ngin ïohi pat kein ïa uta u lyoh uba khatduh, ïa ki jingmut jingpyrkhat jong ki khun samla jong ngi, ïa ki jingmut jingpyrkhat jong ki kmie ki kpa ki jong ngi. Ngin ïohi ban ïa uta u lyoh ba pynkynriah. Bad ha ka jingwan jong ka VPP kaba ngi pynpaw ha phi ka jingnohphrim, u paidbah uba kyrshan ïa ngi mynta kat sha balei, ngi don ka jingkyrmen kaba skhem. Ngam don kano kano ka jingartatien ba ryngkat bad u paidbah ngin lah ban poi sha kata ka thong. Ngin lah ban bet, ngin bet ban kylla ïa u symbai, ïa u soh. Kine kiba don kiba rit, lehse ki khun kti ki jong ngi, ngin sa ïoh ban kheit ïa uta u soh. Bad uta u soh uba ngeit kin kheit, kin kynmaw ruh ba dei ka VPP kaba mih ha ka 19 tarik u bnai ba 11, 2021, kaba sangeh thymmai, kaba pynkhuid ïa ka politics bad da kata ka nongrim kaba ai pat ka jingkyrmen ka ngi, ngi long kumne kumne ngi long. Te nga sngew ba ka dei ka por ïa ngi, ngin mih paidbah, ngin shim ïa ka jingkitkhlieh. Kumba nga sngewbha, nga ïa nga shim ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta ka lawei, na nga ki hangne ruh ngin leh ïa kajuh. Te kine ki long ki dawa kiba nga rai ban mih shakhmat bad kaba ka party sa shisien ka sngewbha ba ka jied ïa nga ban ïakhun ïa kane ka MP election bad ngam artatien ba kum ka party ngin ïoh ban kheit ïa u soh jong ka jingjop kaba ki dak ki shin ki la paw sha nga ba kat sha balei u paidbah ka leng sawdong u ong ba ngi ap sa tang kata ka sngi ba ngi ïoh ban thep ïa ka vote bad ba ngi khmih lynti bad ngim artatien ba ngin ïohi ïa ka 4 tarik u bnai June ïa kata jingkylla kaba wan bad kaba saw ïa kane ba ïa kane hangta ba ïa ka constituency ba ka ngi ïohi ïa ka jingkylla, ka jingkylla kaba sdang, ka jingkylla kaba sdang. Ma ngi kiba don hangne, na phi kiba don hangne. Wat nym ba ong i shnong iba rit em. Nei ei iba rit ngi lah ban leh ïa kiei kiei ba khraw. Te kine ki long ki jingpynshai ki jingpynshai na ka liang ka jong nga. Te ngi leh ha kane ka por paidbah, kumba ngi leh shuh ïa kane ka jaka. Ngi hap ban mih noh na kane ka jaka ka jong ngi, ngi dang sa kawei pat ka jingïalang. Te kumba ngi ju leh, kum ka dak ban pynskhem ïa kata ka jingshaniah ka jong ki paidbah ha ka Voice of the People Party. Khlem da peit shuh sha ka diang ne sha ka mon, khlem da shah pynmih ne shah thied shuh. Mo, hynrei ha kane ka sngi, kane ka 26 tarik jong u bnai Lber 2024, nga khot ïa ngi, ai kane ka sngi kan long ka sngi kaba ngi sah kynmaw ha ka jingim jong phi baroh, ba phin ong ïa ki khun ki ksiew ka jong phi, ba dei ha kane ka sngi kaba ngi shem ïa ka rai, ba ngi pdiang ïa u symbai uba ka VPP ka ai, bad ba ngi la peit ïa u symbai uba ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi, ha ka jingim ka jong ngi, bad lyngba u symbai uba ngi la peit. Ngi i kein, phin ong, lehse phin 20 30 snem, phin i ïa kata ka lawei kaba phyrnai, kaba ki khun ki kti ki jong phi kin ong, ko mei, ko mei, ko pa, ko mei, ko, mo, ko payu, mo, ïa ka lawei kaba phi leh, ba phi leh na ka bynta jong ngi. Te ngi ïalam ha kane ka por tang kum ka dak ban pynskhem ïa ka jingkyrshan ka jong phi ïa ngi ki nongïalam jong ka VPP, ïa ka dak jong ka jingpynskhem ka jong phi ban ai ka kti kamon ka kti kajang ïa ngi kum ka party, ban ïaid ryngkat ryngkat bad ka party nangne shakhmat. Ka lynti kaba thymmai. Te kumne ïa kane ka por ba khot ïa ki shuwa, kiba ïa wan nangne shakhmat ba ngin pyrkhat lang ïa u shap jong ka VPP uba para baroh ngi ïa tip uba long u Prah. Te sngewbha ban wan shakhmat to. Te don mynta i demonstration day ruh, sngewbha ban wan lang shakhmat. Ba ngin pynpaw khmat jong ka pyrthei ba na kane ka shnong Moolamylliang ba ngi don bad kane ka VPP, ngi don mynta ha ka lynti, ka lynti kaba thymmai, kaba lynti kaba dei na ka por u stok ha kane ka sngi. Ngi sdang ïa kane ka lynti kaba thymmai ha ka jingïalam ka jong u Nongbah uba Arnam Bernabas Syngkon, u Tom Shim, mo, u Tom Shim Sangeh, naduh 2010, 3650 sngi tam, mo, u ïai kren, u ïai kren, u ïai kren, u ïai bet, u ïai bet ïa ka symbai jong ka jingdonkam ban wanrah ïa ka synshar khadar kaba khuid. Hynrei phi, lada ym dei u briew uba sator ha ka jingmut jingpyrkhat, uba ïeit shisha ïa ka jong ka ri bad ïa ka jaitbynriew, hynrei phi ngam tip shano ngan poi. Ïa kaba sngewkmen ka long ka jingïaileh ka jong u rangbah, ka jingïaishah ka jong u rangbah mynta ka la paw sha pyrthei. Ba u paidbah jong ka ri, ba ki jaitbynriew, ba ki khun ki hajar jong ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ki ruh mynta ki la pdiang ïa kata. Ba kaei kaba ngi pdiang ngan ong ïa phi, kan ym long kaba sngewbha. Te khublei shibun ïa phi paidbah. Ha kane ka por ngi ïa khot lang, ngi ïa pyrta jam lang, da kaba ngi rah ngi kti, mo, bad pyrta ïa ka shap ka jong u Prah. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah! Ba biang da ka mut, eh? Ha u Prah!